pajba nong shnong ka thain nong ston manta ka sngi kila turpok sa office rei kap jongka MEPDCL nong ston hadin bekile yo pediang ikisiti na ka office ka baptha bakin haban siu ka bai thang boarding ka balapan kan thread iki banyu i ba ka bai thang boarding ka poit ki 1000 ba donru ki ba poi hadu silak tam nalor ki jing berngam pha kempulet lada kim siu nakliang jungi pajba ki bala litur ha ka office manta ka sngi ka arp santrik uluber klei thu baka baithang boarding ne bil kala keu shaba palat liam ya ka ba om sngola mudur shu baka de bil baithang boarding bat ka belengo kolong ba kamshum ladon setia kinu gijing pensyai benya ka ba pensisha laki de nadu usnem ayu ha ka baide bet kane gijing ja ka seng HNYM West Kasil District hapo gijing yalam jong uba Thailand lingkoi presiden kala lej bantuklari kane ka kam hendrei uba Thailand ule thu banakaliang jungi bor punya jong te ka office kemshim la ai kanu gijing pensyai nrai kila syukuno bet bakadai gijing le neki bor ki bakam halor hai CC lia simli kani kalong ba ka outstanding dues kalong silak khatsau hajar neruspa san punyo ka outstanding dues jongka bat halor kani kamdon kanu ka details nadu basdang bat hadu bakut bat kamdon kanu ka interest ndai kawan be direct ka outstanding dues halor kata pada mla ban siwe kane nakaliang kane kasti kan kaong ba ka jing pentip kan supply code khandai point lai bracket chpo jong ka MSERC lem kunta ka office kamban si man IT no ha ka bor jong ka ain kadai snong nang no kadai ka snong na mau kawa pat skane ka weiru HI Lestar Kharjarin location kadai tip se kaneru kumju hi kapoi sapu pra hajar sispa nyo pesan klam kanu ka detail sendai kalong kumju hi sebat kine kiwe ru bun nap dang kine ngimla ban cer kerteng kidon daki kau teli kislip kacu hi karpom outstanding dues silak khat sawajan ruspa san punyo klam kanu ka details sendai kawan we direct da kabil hadin bangila yo kaji ucor naki sanpon rupo nyo pongut kinong song hapo ka West Kasil District na kamta kane ka MEPDCL hapo nong ston hadin baka sorkar kala penmi namta kane ka OTS scheme baka sorkar kan map no namta kisut jong baro kibadon ram nane kibadang sa ka belaj hapo West Kasil District te kajing longo nakaliang kajongi kum kaseng kalong hadin ba kipajba klumar ba nakaliang ka MEPDCL kalong ba kamdon kanu ka details nadu menu ba kin disconnect ya kalaj ban hadu menu ba kindon kata ka interest bat kabalan ka outstanding dues ku bangi ong henry menta kajing wan city habaro kinong sung kibasa ya kabel kalong ba juduna ya ka khandai pho hajar ya ka silak ya ka san pho hajar andru pho hajar ka nyo pho hajar kumta terter henry ka jingwan nakaliang ka city nakaliang office kalong ba kinwan be direct na ka outstanding bill direct tang da ka bill ba ki shutho be tang da ka bill don kanu ka detail nadu menu usnem ba kisa bill bat hadu menu usnem ba kimpat siu ya ke belaj bat plus nadu basdang bat hadu bakut namta ke interest judon ke jing pensyai rum namta barok kini kinong sung kilong kemi ki bawan hang ne temen ki bawan nak kendong kan surat ndai kaji lengo naki kilong kerpat yang nakaliang kaseng ba hadin bangila on mi na SDO lakular ba don bor nomar kadai ka bor ka ba halor naka sorkar ba kajing jenjar pajba kalong kumno unla ban siu be kawan be direct tang da outstanding bill taki khandai pho bat prapo bat khandai pho jar don detail bat halor kata kan don ru ki kentin ba nakaliang kan stiken berngem ba lada umla ban siu kendon ka supply code khandai point lai bracket chpo jongka MSERC lem kumta ka office kampha ban IT no ya kane ka kam ha ka bor jongka an ten nakaliang kipajba baro kila don ke jing scouting namta kan ka belaj nomar balai halor ke jing one direct outstanding bill claim don detail bat hadin kata plus hapo kendon ke jing berngem ba kinle
da ka bo jong ka ai Kam sungulungo susu kalong ba nalor ba kine ki siti ki bala pha kumba la pensai i general secretary jongi Malaysia khmat te kabalongo isu kalong ba ki don ki pajba jongi na poka west kasel district ba hakine ki sinong ki thau ki ba jan na poka noston ki ba jusiu ru man ubna ya kabilaj ki dawan ra ru menta ringkat bat ngi kaseng ngilayo ban keren ru bat USDO ngila pen i ru ikibil ki ba siu man ka banai kataru kidang poi kini kisti ba kasak karam jongki da ki pau hajar nalor ba ki tho hakane ka siti ba la sa da ki ram da ki pau hajar plus ka details kam don te kumno upaj ba unwan siu kane ka pisa nalor ba ki penbiang ya ka bilaj man ka banai ka siti ka poi haki bat ka berngem berset te kane kalong ka ka penting yang ikum ki paj ba jongka west kasil district hibro ka wei de plus ka wei ru ka ba khamsung long syu kalong ba ki don kilong yeng ru ki ba katu katne ki ba kimpatan watang ya kalajru kasi tiru haki ka poi te hato nakaliang jung ka office trikam hakono kadur ka office ngila bu khanang labu ka sarkar ka labu khanang ya ka office trikam hangne poka noston west kasil district ban peje ka bahagamiat ban peje ki junod don kam jung ki paj babun om baban syu pha ki thi klumar kumne pha thi klumar kumne hato uta padon yeng ru hapsiu bailaj uba siuman ka banai ru hapsiu syu te ka jing trikam kum kane te habe dei bat kane ka kam na kaliang jungi kum kaseng ibu ka jing kerpat lada dei sekibor bahalor ru pasngu ba ban pej biang sa sisen yakine ki sithi ki ba pila